Ade layak tap kol biang Cristiano Ronaldo na kapenta ka Al Nassr handre ka kelempat mat ya ka nam job leng ba upe pra job ka keri la Black Star ha ke Indian Super League nga pedang singobha ya phiki paralok ke baju singo tenat bat ke baju kershan ya ka ne ka channel na ka Porsche ka por ka jingkerpat ya ki paralok ki bompat dan subscribe lada pisingo tenat ya ki video ha ka ne ka channel singobha ban ai jingkershan da ka ba share like bat kam tam ban subscribe ka kan hunjong Cristiano Ronaldo kata ka Al Nassr hakisan teliki jingela kai ki baladep jongka kalamat tang cisen ya ka nam job kat ba ka syarem Arsen bat ya ka yero Arsen kum joro hakane ka jingela kai jongka menne ka met hakapor citeng senya kalamat ya ka nam ya kai persya ya ka Al Shabab haba phai skane ka jingela kai dai hi ka Al Shabab ka bayo shwabat banki ya kejar lingba u hamdala haka menit ka basa pusau handrai tang shi menit haden ka ne ka kol kata ha shwaban kono ka jingela kai jong ka kelas step ka Al Nassr ka layak ban pai ya ka ne ka kol lingba u ya ya haka menit ka basa pusan plus r bat kum joro ha shwaban kot hi ka jingela kai jong ka kelas step ka Al Nassr ka layak biang ban penki ya kejar lingba u klore la kai bakan sai tam jongka kata Cristiano Ronaldo haka menit ka basa pusan plus hanyau kumta hada bakut ka jingela kai jong ka kelas step ka Al Nassr ka latam ya ka Al Shabab da ar la ka wekul handre hab teng ban yela kai haka kala ka baar barok hi ar teliki kenhun kidon ye ka juk ka thong kata ban yo biang ban pan khi ye ka jar khnang bakin job haka ne ka jingela kai kham tam ye ka kenhun jong Cristiano Ronaldo kata ka Al Nassr bakan job haka ne ka jingela kai namar hakisan teli ki jingela kai ki baladep ka job tang cisen kumta ka Al Nassr kala persangkat bala ban nyen tenge ya ka Al Shabab bat kham tam ban yeda na ka ji sha thap namar bakala tam lepa ya ka da ka we ka kol handre sniu bok ka Al Nassr na do ka menit ka basan tho ar kala ha ban yela kai tang da chipeng wut kirang yela kai haden ka jingo ka jangu Al Fatel kane ka jingo ka jangu Al Fatel kalang ka kabuk ser ya ka Al Shabab bakan nyen tenge ya ka Al Nassr hakane ka jingela kai kumta ka jingtmu jong ka Al Shabab kala urlang shisha bat dai haka menit ka bahan ripau hanyau kala ya ban thap ya ka kot pan ya khai hakane ka jingela kai lingba u Al Shurek haden kane ka Al Shabab kaden sekawe pat ka thong kata bakan yo ban thap ya ka kot pan tam hakane ka jingela kai hanre kane ka thong bat ka jingtmu jong ka kala pulom no haka ba ka Al Nassr kam shem la ailat hitdot ya ka Al Shabab bakan penlem ya ka hakane ka jingela kai da ka ba ka Al Nassr kala pen scam hisbak yiki kenro jong ka kol jong ka khnang ba ka Al Shabab kan om yo ya ka lat ban thap ya ka kol pen job hakane ka jingela kai kumta hado ban da kot hi ka jingela kai ka Al Shabab ka ha ban hon da ka nam ya khai persya ya ka Al Nassr da mar la ar teliki kol lingba ka ne ka nam ya khai ka Al Nassr kala don shadow ka kardan ka basaw haka me ya khen pon jong ka Saudi Pro League da sa pe pra pon ne ki ar tho saw teli ki jingela kai hab phai pat sakawe ka jingela kai haka Saudi Pro League hap den ka kanun barem one mar jar kata ka Al Hilal persya ya ka Al Feha hakane ka jingela kai leng baka kol jong ukano hake medit ka bakhat pra bat leng baj ka jong Mitrovic hake medit ka pra pheu khandai ka Al Hilal ka lala ban pelem ye ka Al Feha hakane ka jingela kai da ar la not kol leng ba ka ne ka nam job ka Al Hilal ka dang don hi haka kerdan ka ba ar haka me ye khen pon jong ka Saudi Pro League da san to sa pon ne ki ar pro sa tali ki jingela kai ki baladap bat ka duna sa pon ye ka badon haka kerdan ka banengkong kata ka Al Ittihad ka jingela kai pat haka Indian Super League hap den ka keri la Black Star persya ye ka Mumbai City haka ne ka jingela kai lingba ka jikol jong pepra haka medit ka basan tho ar ka keri la Black Star kala la ban penlem ye ka Mumbai City haka ne ka jingela kai da jikol la not wat la ka keri la Black Star kala job haka ne ka jingela kai hanre ka don pat shadow ka kardan ka bakhandai haka me ye khan pon da ar pe pra pon naki ar phulai tali ki jingela kai ki baladam la singo tho shahi bakam don show ye ka jingkerman bakan yo ban rong che ka semi final haka ne ka Indian Super League jong manta usnam Kublai Shibon ye peki paralok ke pujus ngo tenak man pe ye ki video haka ne ka channel yin sken dopat haka we ka video Kublai Shibon